Ibrong UMBC jongga Maulai constituency. Ngai kublai ba Aden Balab Simon belong President jongga Voice of the People Party but Wembley jongga Nongkrem constituency. Yai ba Karachen belong Vice President jongga Voice of the People Party. Dan lagi MDC jongi beron hangni hak hasil Satornos District Council. Yagi MDC jongi beron agenda Satornos District Council. Kiwe reurang ba ki longkme ki samla ki beron ringkat aga Voice of the People Party but khamtame yepi ki paipa jong ka constituency nangni na maulai ya ga jingpulai por ga jong phiye le janbin ya ga ban ya once ga meeting ya ga ba nginyo ban pinsai ya ki nongrim jong Voice of the People Party ha bi dei but ka khia ga son jong ka jala ka jongi jong ka imlang ka salang ka ba ki paipa ki yama minta lada ka imlang ka salang ka jongi kamat ya ki jinge lada kam don ke kam de chubo ha ka imlang ha ka jala ka jongi lada kam don ka kam bam sap bampong lada kamdon kajing banben ya ki baduk lada kamdon kajing le silang khmat hak bia bon kiliang la kalong hakikam yo kam yo jam la kalong hakikam kontrak nane ki we bentaru pai ba ya nol barang ba ka Voice of the People Party kami satia house name arajar arhuwi Iseng ya Voice of the People Party. Om tang bansu micha surok ya ban yale ya election bangi kwa banong MLA bangi kwa banong MDC bangi kwa banong MP. Kata kam de hong ke jongi. Kat hong ke jongi kalong banlong kata kaseng ya ban ai ya kata kajing sian ya kiba saleben banlong kata ka Voice of the Voiceless Balong kata kaseng kapanay ka jingerman ya ka imlang kasam balong kaseng ya ka ban pindu no ya ka jingle silang khmat akasinsa ka kadar ni seng ya ka Voice of the People Party balay ka jingerman kata ka day ka Voice of the People Party hoy apa bibay ya ka Voice of the People Party komala kren iba Bright Stowell babanyang Urang MLA jong na constituency ke jong pi iyong ba ikin po ya ka Voice of the People Party bangi kot tang hasu hoy kaya ki mga kwa parong ya po ya kani jingkali hafiu pai ba hato ka Voice of the People Party ngimban ra ya ka jingkala ha ka sinsa ka khadar hangni haka jala ka jongi wala dang idon haka opposition ya kata pili ipai ba bagkomno ka sorkar lahap pan bor ya ka kalale wat ya ki kam ki bakala thu ban le da kumwai hindai da jindon ka Voice of the People Party kamban se ban le da kumwai pa yui ya ki kam ka sorkar kabala banben ya ki khna pule menha kani ka don ka chingpeni aki kot khubor bagi officer sorkar ki kren tomet ya ki khana papule ya ka DLS ha ki jaka training kom ki nong hikai ki ong ba ki ne ki khana papule DLS ki dei tang itu ki khana ki bakwa ya ka stipend ki bakwa ya ka scholarship nang dapai ba PUE ka jing yakhi mentan chong ki nei kai deficit nga man suang lai kai ha deficit college ya mga bat ki para no hikai ki jong i ya mat sibure ya ka jing e hagbe dei bat kani ka sarkar jala hangani ha megalaya PUE ba ki no hikai ki yakhi minden dang don wai khuna samla uba pinya yakini export hakaban sangan ya kimau udang ya thu yang pagkumno bagi taki brief dan hakabor
gila ben ya kiba tray ya ka kam na jong hagi kam export uang malarang niem ay pisa kam lo kalau kay kiba ban penyat ya kam baruong ba na ba pangi tray hop ya ka kam ni sem sitom sibune bat uang rubat itu kibarang kecingnya dari berkesorgan gila itu don't wait kena samla menin udang ya tu khana yang apa yang kerengka ada syongka wongba gandeng kecing thongkam jo kesorgan yo i baka don kecing le siang khmat wong nama ruang baka don ka wei ka long yi ha ka wei ka siang ha ka ta ka long yi ki yo kam samut season yo kam naga jo kai bai ba kini kam dei kecing keren ke jonga kini kecing wan ut wan nam jong ki pai ba ha kita dong score ki jongi naga kala ko ka voice of the people party ka ba kit kya naga benta ka jing e jong ki baduk naga benta ka jing e jong ki bare naga benta ka jing e jong ki tu ki pamdon ka ji dei ba ki badang ha ka bor yemban si yakwan mi sekmat yakwan pensyai yakwan ya khot ya werepi ya kabangin ya le persya yakine ki kam jong ka jingdum hoy ka ba phi menta katma ha kani ka imlang ka salang ka jongi katma ha kani ka jela ka jongi kadai katma ha preng ki ba kwa pen bai ki ba kwa pen wanra ya sinsha ka khadar kabayat baik kay renti kabas sinsya ka kharar kabayang na kabenta ka hok jong upay ba bat kito kibong baya ka jing mentoy na ka sarkar onyo tang gitu kibadon ka jing day bat ka sarkar kata ka day katma ka voice of the people party kala jit ban yale na kabenta ka hok jong kibarit kibaria na kabenta ka hok jong itu kibang ong ka kibadon kibongdon ya kata kalat ya kaban keren nabar kilong ki briu kibongdon hangabor kata ngong ka voiceless kata kadai ka thong ka voice of the people party himi shakmat himi ban persai niangi mi ban ay kata ka leadership ya ka jing e jung ki pai ba ya ka bangin pen bor ya ni ka sarkar bakkan le ai na ka benta ka jing ba jong upay ba kata kadai kanong rim cho voice of the people party ibril kilapan kentho itu bakentho ya ka voice of the people party mensua kapor bani dan sangmi yong kini giale election claim pisa ken poisyano kata kadai ka baki kran Henry habagi paiba kila ai ka cingkershan ya voice of the people party menta ka kentho pat na kumway ni na kalian juga voice of the people party ngin nom skap ya ka cingkentho jong kitu bakentho ya ka voice of the people party ni tep ya ka ai ka bang ngingi ya le ni tep ya ka ai ka bang idon kata ka thong kong ka party ngin ai MC ban ya le ya kata na ka benta ka cingkentoy jong hi upay ba ka voice of the people party kadai ka party ya ka bang ngimi sakmat bar ay ya ka jing sakri na ka benta jong upay ba kata ka ka thong ka jong pai ba na ta ka ya khot ya we pi ya ka ba phen ya snok ti lang but the voice of the people party ya ka bangin ya yele na ka benta ban gonra ya kata ka sinsha ka khana ka ba khot ka basuba ka sinsha ka khana ka ba upay ba unyoma ya kata ka jingba kaka imlang kasarang ba upay ba unsuk ka jingnuk ka jing berkat ba upay ba unhun ka mensim kata ka day kathong ka voice of the people party but ni ya weri hi ya ka ban ya snok tilang but ka voice of the people party banile ya kane ka voice of the people party kabi sakmat ban aya kata ka jingalam laleta ka leadership haka bangin pinmi ya kita kinong yalam ki bakren ya ka ay ka bakitmu bat kidatmu ya ka ay ka bakki kren ikwa ban pinmi ya kinong yalam ikwa man pelong ya kata kaseng ka jongi kaseng haka ba yin ay ya ka jinggermen ya upay ba
habo pet yaki nong yalam to Voice of the People Party kin pet daga jing sania nabar kumangong ni kwa nakalian to Voice of the People Party pan ai kata ka leadership ka leader kin nong yalam kin kren ya ka ai ka bagi tumu bagi tumu ya ka ai ka bagi kren om ya ka ba ngin syale kam kai ka jing so jong pai ba om ya ka ba ngin si pen thame yo pai ba Henry yana tracy tong ban long kam ya ka jing thang jong upai ba ni nam ong ye phi ma mentang yang na ka banta ka nongrem kande ka nongrem ka bangi yang Henry la sa yang kalak tino kata kam le go Voice of People ya reu hang the parliament bot om tang ha parliament komu sariki ile keleng ke jaka ya ka ban bet pen kbi ya ka jing e jong upai ba ila pindi yaki MDC kiba harjo menta wala da kam don kata kajing khang yaki ya bakin kinti sagi wai pat kisang rei niyo i bagi MDC ku jong i bagi ibang ila pindi kiba phi la pindi ba phi la je ki dei sisan ki riurang ba ki long kme kiba pat jaga kular bat ki bagi i thu yak ai bagi kren bakai kile ya kata kabaki la kren kata kadai kanong rim jo Voice of the People Party nagta ba pai ba kaya khot e we ri ba phinom pin snow ya kani ka jingkin tho jong ki katu kani ki bala yo ya ka jingban toy simet na kani ka sorka banom pin snow ya ka jingkin tho jong ki katu katni ki bak ya le ban pindo ban sem ya ki nong ya lam ba ki nong kersan ka Voice of the People Party Henry Sanya ang Voice of the People Party. Kumba, pila sanya akan kapor kalalino. Niya kerpa, niya aware ipi. Yang ban yang kecingkesan ke Jofi, yang Voice of the People Party nangani sakpat. Kamba kesensa ka khadar aga jala ka jongi. Kan imla ka salah aga jala ka jongi. Kan long kecingkesan ka babha ba ke imla ka salah ka babha. Kublai sibu.